Kubor nakaslem jong unongsan hima. Chief Executive Member ke Khasi Hills Autonomous District Council uba penyait sings ula pentim. Baka Executive Committee kala shimnya karai ban shimni ki senjam ki bating lada ki bang ki kentat ban airam wat hadin bala penbiang ye ki kot kisla ki badan kam halor ka jinglong terai ye ka jaka. Ya kene uba penyat ula yatho hadin ka jingelang hapdeng ki bank banyak keren halor ka jing syak kentat jong ki pat ba ki ba shimram watla kila penbiang ye ki kot kisla balayo na ka KHEDC ban penshisha ye ka jinglong terai ye ka khendo ka syam na ka jaka puta. Haba keren cikilat patai kubor ba penyat ula yatho baki isi kala batha yo deputy secretary bakmi ye katanat land ban tho shabaro ki bank baki dei ban itho ya ki kot kisla bayo na ke KHEDC ban penshisha ye ka jinglong terai ye ka jaka ka bakat kum ka an Khasi Hills Autonomous District Regulation and Administration of Land Act Arajar Arpuway. Uba penyat ulayat horu baka an ka bakat kum ka section ka bapra clause ka bakhandai bat shipo ka kedo ba ka khendo ka dulir pen scam ki pata bat ki kot kisla halor ka jinglong terai bala ai de ka KHEDC kat kum ka Khasi Hills Autonomous District Regulation and Administration of Land Act Arajar Arpuway kindai ban yo jing itho bat kindai ru ki sakhi sabut halor ka jinglong terai ka khendo ka syap bat yakini ki kot dairu ban itho de ki bank bat ki wei ki financial institution. Haba keli halor ka jing kentat ki bank ki kot kisla uba penyat ulo ong baki don ki bank ki bala khamhe bat ki don le ki jong ki regional area kum ke Ribhoi West Khasi Hills Jaintia Hills bat kani kala ban don ka jing bam yo jing tip ki nong penyat jong kini ki bank ka bayade bat ka jing don bor jong ka KHEDC ban ai ye ki kot kisla ban penshisha ye ka jing long terai ye ka jaka mentahsni ka shitarik September ringkat bat EM in charge jong kalan member na po ramrai ni khot ye ki institution financial institution ye ki banks state bank ki bank kumju ki private banks ban ye kendu yang ni mentahsni kaji kendu kajungi bat kini ki bank kalong hadin bangiyo jing tip bat ngiyo jing ujor na kat tu kat ni ngut ki beriu ki jungi ki balalik syaka bank ke jongki ban pan ye kini ki housing loan bat ki wei ki loan mortgage kat kum kani la asu governor kabangi ong ka Khasi Hills Autonomous District Regulation and Administration of Land Act Arajar Arpuway. Hakani ka act katkum ka section ka bapra ka clause khnai bat shipho ka ongkum ni the land title right certificates the duler pin scam and the dulir or pata or land documents issued under the provision of this act and rules framed thereunder shall be recognized and considered as valid legal land title documents or instrument to prove the ownership and absolute possession over the land by any authority including banks and other financial institutions. Kabamut nakaliang ka executive committee nakaliang ka Khasi Hills Autonomous District Council kan ai ye kini ki kot kumbangala benrap mata kumbangala yathu epi ondala de penbiang kinong one apply ngi ya ka registration of land but ngin sa ai ye kini ki kot kat kum ga jingbiang ju kita ki kot ki baki one apply but ki bank baro ki financial institution ki deban itu kat kum kani ka but nakaliang ka jongiru ka kat kum kani ka clause bashipho the land recording officer shall also be competent to issue no objection certificate NOC
for mortgage, land valuation certificate, and non-encumbrance certificate. Kamut hapo jong kini ka act land act ngila yo ya ka bor ban issue kini ki certificate. But ngim artatin syu bakat kabala ai bor ling bakani ka act baki bank kindang kintai yiki loan application jong ki brew jong. Te habe de bakata ni sokya ya kani but ngila khot ikini ki bank ban wan men kendo ini but haka meeting ke bangilai kendo ngila batha you deputy secretary in charge jong kalan ban issue ka circular but ban enclose ya kani ka copy jong kani ka act bakin pa sya baro ki institution baro kini ki bank pi ka jing mentoi ka bakrau ya ka jet benri khasi ka jungi Kamtam kini ki Santali district ki bahab apo ka jingpet jong ka KHDC hadin bengila yo ikani ka land act arja kuwe kala long shisha ka jingker ku namar bakino kino ki khun benri khasi ki jungi ki bakwa ban pen scam ya ka jinglong try ki jungki ya ka khendo ka siap lada kalong hakari rai ka baki pai ba jong tukarai ki long try dan usodara lada kalong haka berikur ba utu orang bakur ba kakur kelak thung kin pentulun ya kakam kin penyak ya kakam hapok kakur lani da kalong hagari nong kenti kini kilai tendi kiru kombat kendo bat siap ke jungi kat ku kiriti dostor ke jungi kiba nila itu da kan ka ak bat kila benwan changi bat pen scam ya ka jinglong trai ke jungi nama anda lawan ban pen scam ga jinglong try ga jungi kat kum ka notification ka bangila penbena yar syopat ba haka sautorik uniu August arja apulai ngilawan ra ru ya ka notification ban bu ikislap namenta ka registration of land kawumut hakijaka sol kibalat kali kata square feet let's say kata ka door registration syabam like kali kata square feet kata ka door registration but syakijaka nong kendong ngidon ka urban ba ka rural area ni kijaka ba like kali kilong la ka jong ka door kat kum ka square feet syakiba like kali ka long la ka jong ka door nasa ai nasa share copy but kindang don ru kiwe ki jing kelah akan ni notification namar ba nyen hab ban perkhat sai kini ki rewrite ru kiba ki kishnong ki badan ikarat ba ki badan de ki spa ikla ki jaka tela da kin register bat ni hakaju kapor le sik kanam ya hab shu tenam ta kita ru ngila don ka jing tmur kat em charge la banwan ra ka corrigendum habe de kani ka notification baya ki rewrite ki record nin sadon ke consideration nam ta joki bat kumju ki lau kentang te kita ki bangi kwa ban pensno ni kapor bangi kwa ru ban ai kani ka message ka khubor shiki bang baro patin sayo hiru ya ka copy nani official copy correspondent nani kamtam ki shiti ki circular bangin tatha ki ba kinam dei ban kentat ya ki kot kisla ki bla register jong ki brio ki jongi ki bla register ba council ba kin yo ya ka loan ni kanun ka jingi lap